ka Kamai thok menta kala jorbha hapo kani ga jilla bat ki bala ngop hakani kila bon ba bat ki babon ki jusha thok haki bar jilla Henry hakani ka kanti kumba ka pau hi lingba ka ejahar ka dei na ka jing thok jongwe Rangbah khasi yo Samla uba Kamai ar Shaka rapido hanong ba Shillong Kani ka jing tep kala wan na ka jingyo pediang ya ka ejahar ka bala ujor ha ka khat khandai tarik unailar araja arpusan halum ding jiri police station the wave Samla uba shong basa hagi than penthorum kra Hakani ka ejahar uni Samla ubala pha ban bore kerteng bol bolapin itu yala dia komu captain rapido ulai thu bola sha thok ha we Rangbah Briew ubala dan hakarta ka ba hapreng saupo bat san posnam haka khat pratare unailar araja arpusan Hakani ka ejahar uni Samla ula batai bau new Rangbah ula pen sange ya ka skuti hakapor bau dang mi na mot pran hakapor kumba khandai steng min mit bat ban pha bo hathem yo maulong Shillong Henry hadien bala pen hiar u hathem yo maulong ula ong u ban up u kat bau dang le ban ya kendu Briew hadien kata ula wan phai biang bat ban ya thu bau hap ban thiet kat tu kat ni ki dawai Henry dan Pisa bat ka GP jong u kam trai kam Nang ta ula kerpat yo new Samla banya lam yo u Shaka ATM ban sei Pisa kila let ning kong Shaka we ka ATM jong ka SBI ka badan ha so sun hajan kari khasi press bar ula rung ban sei Pisa hadien kattu kanipor andalami na ka ATM u new Rangbah ula ong ba la shu ban sei Pisa namar bala bun palat ka jingsei Henry ula akbet baka biang bat ban pha elam sa Shaka ATM ka badan hariat samthia ka bola le men le ban sei Pisa biang bat ban batai biang ya ka ju ka jing e Klem ka jing salia la yathup haka ejahar bo new Rangbah ula kerpat yo new Samla bo un sei na ka account jong u bat pen sngo thu bo un sa pen phai biang yaka Pisa anda la poi ha ying ka bo ula pen tip bo sa hamaulai New Samla haka ejahar ula yathup bo le sei yaka Pisa ka bolong khandai hajar tingka na ka ATM bat IT ha u kum tahi kilami na ka tega jaka bat ban pha elam sa Pegasus Hotel Happy na ka banta kat tu kat ni ki kam ki bau don ban pendam ka bau new Samla ula ap yu shabar jong ka ka hotel kumba ar pho minute ni ai bat hadien andala wan phai ul ong yu new Samla ban leibu no she yeng bat kat ba ki dang yat na ka surok Oakland sa pulo bat tang kat tu kat dimitar hadien bagilami na ka hotel ka tayar dien kala lut leer na mar ba kamlong ka bala eki ban shong arngot uni Rangbah ula ong hau new Samla ba un lech phai biang sa Pegasus Hotel bat ban ap yu kat bau dang lech ban pendap leer ya ka scooty Henry ha ka jingbam don shu ki dukan ail air ban se ban lech no she yeng bat ban lech sim da ka scooty upara Henry andaw la poi ha hotel utel Briew dan shu bat ha balik wat ki nong trai ka hotel ki ong bo khlam wan phai shu sa hotel Halor kini ki jingja kala penlong yo new Samla ban sngo thu bo la sha thok bat ban ujor sendan da ka ejahar haki pulet har ringkat ka jingkerpat ban penyo biang ya ka Pisa ka bo la trai shitam bat ha ka jo ka por ban shim ya ki sin jam ki badon kam haki kendon ki badei jong ka an persha yo new Briew Haba wat jing tip halor new Briew ubala sha thok how new Samla la yo jing tip bo deu baju sa haki than madan rting haki por menshwa bat u deu bala ithu kerteng kum u Dominic John Kharkongor ubaju khotsin kum umit tang kata la ongru bakani ka kam dei ka sien ka maning kong bo la dan kti hakum kini ki jat kam Henry ula dan kti haki babon ki kam thok kam syukur ka ba ki babon ki langop Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ni ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya